Cipra Tent House, ban penriam ya ki yingjing kawai, ban penbang ya ka saun ha ka syat karwai, bat shibun kitiar ngi aiwai. Pun cengi ha un number, kendai sau lai hinriu kendai pra-pra sanot lai. Cipra Tent House. Ki babun ki jaka jungo kai perthei ki dei ki jaka ki bakham sekendong, bat kham se jangai na ki jaka ki balongsor. Kene ke kam jungo kai perthei menta kene ke wei na ki kam ka bagi breu ha kene ki sngi ki penlong kam penlong jam bat kita ki nong wan jungo kai perthei ru ki penlong kum ke jing lekmen ban tip sepang ki egi bethamai ki badan ha kata ka jaka jungo kai perthei lai no tang ki nong seng ki badan sekne ka thain ki tip bahaya kene ka jaka henry lese ki pai ba ki bana ki wei ki jaka kim pat dalap ban yo jing tip halor ka wei ki jaka ka badan hapo ka senong maurathut kasenong kebadan sikithan mau hati kabadang hap hapo karaj namsha bat hapo ke jingpet jingkmi jong sim ka hima khairim kani kasenong maurathut kadon tang kumba sau phulai kilometer tam ladayat na umsning bat lai pusan kilometer tam aa ladayat na bohirampong bat kani jaka pekai kadon harut jong surok yat kali ladala ban penpoi ha kapor kumba sau duna aa ha kapor menstep kadno kalong ke internet ban yoi namar ke jing ngudap jingkermen habami ke jingsai jong kesngi bat kumba katto kene por bagsingi kalami nagiti kirana blum tat hadu kapor khandai sitang menstep kadang internet bha kene jaka ban yoi bagsingi ke sai phalang ha kene jaka bat ki kejat jong kesngi ki sho haulo kabala penmi ya ki rong ki babunjai henry ki nong senong ki badan satham terso kabamut ki pajba ki basa satrai jong ne ulum kim pad yoi ya kesngi namar ke jingtap jong ulo ubarben bawat ki kejat sngi kimla ban sam langba kabala penlong pat ye pajba senong bakin hab ban syak kriat hadu kapor kumba shipau baje ye bat kadon kami ki bakin ye shong siding bat kisnong githau wisha tap haulo urang ba senong jong senong marothot ba clever shadap ubai don lang hagane ka step ha ka jingwan jungo kai jungi hagane ka jaka ulai thu bakane ka jaka omdei tang ha ka portalang ba kalong hagane ka rukom henry haman la ka yom kidon laki jong jingi tenan bat halaki rukom shushu lada pelut por banwan ha ka por manmit kadon da ka weipat ka jingi tenat namar ka jing thaba jong ki light na ki long ying jong ki nong senong ki basa ha ka te ka tham terso ki ba kentup kam ki senong terso ka senong maurathut ka senong tengam bat ki we hagane ka snem ka bamanta hadin ka jingwan poi jong menteri sarkar ubri pet ki kam jongo kai perthai hapo ka jela uba pol lingdo ha ka jing rakhe ya ka amur falcon festival rengkat baru ml ka than uba charles marngar ki lebu da ka jingkular ba on kentiu ya ki kam jongo kai perthai sekne ka than Rai ompat la bantip hadu kano gani kakam kan urlong batat hadu lano bagani kathan kan yo ya kata ka jingiram henry ki nong ilam na gani kathan ki ap khmilanti bagata ka jing perlong ya gani kathan kum ka wei na ki jaka jungo kai perthai kan urlong sisa la aruban kado bagani kathan omdei bagadon tang ya gani viewpoint lani ka jaka ban pecngi ha por manstem henry ka don ru ya ka senong umru ka badi ka senong bakisim amur falcon ki juan poi season system nantak tengam ka badon ya ki hulang ka krem lambit ka badan hajan bat hasenda jong ati ka viewpoint kiksat jong ka wa menar ka banok syariat hin lahin ka beletip kum ka ksat menar la aroban kro bag surok ban poi sekne jaka kalong ka baha bat ka basuk baha paniat nadu balade ban sena yak surok mahoti bat ka surok manglasnai Tehdin ba yoi ba layak ke perthai ba yoi ba barok ki ki pai ba ki sing tenat te hadin kata nagilang jungi ki samla ki badon ne po them terso adu da maurthut adu terso ni persang ban wan sene ban wan pe te i ba kadon sisa ke jing itenan te hadin kata ni pentipat ni persang ban penpau
kendiat kensoi ngisai penpau long kumtoy status nang ta HFB long kata kadai gajing penpau jungi ke bam lumala ken kalong kum gajing sedang kata naduk pasdang ngila don ke bensim omdai tamanga barok hiki samlah kene ke tem terso long ngiu ba na pedeng gini jaka hangne ba kadai kane jaka jong ulum sinong jungi morothut ula ngiu ba la bandai ban long ban penpau ya kene ka them jungi bat hajuk upor ba kendiat kumban siu batai ha kene ka them jungi ki don na tai na rum ka don ka siram ka ba ka jaka yai ka umiam ka pelong ksai ha ta ka jaka te bat ha tai hajrong lum udon u insau bat udon ru mau kenor te nang ta hangne hulum sinong jungi ka don ka krem lembet nang ta ka don ru ka ksai umnar te kadon ru kene ka wipoin ke ba internet nang ne te kita gide ki jingdon jong kene ka jaka jungi hadin ba ngila flu jumut kum ki samlah ki ba perkhat nam ta kalawei jong kadong kathany te hadin bing la flu jumut te ngiu isisa lada ngila ban pen promot ya kita ki jing ai kerpang jong blai kene ka jaka jungi i katno kalong ka ba mentoi nam ta kasinong kathau nam ta ki samlah ban yo kam yo jam bat kumju omdei tang ka ne ka dong ka than jungi ka jing angnut jungi kalong ba kene ka jaka ka de ka wei la dalong ka bala ngi kwa ba kan long ba ka ba pau hapo ribhoi ka de ka ta ka jing angnut jungi kalantia dawan nam sning ru kami hang nei nawan nang tai na bhormbong kami ne hang nei nawan nam sning kumba supply kilometer supply tam ai na wan dadi bawan na bhormbong ka kumtah seki lai pesan kilometer ka khamjan na bhormbong kendian kane jaka ka hap ka mahti constituency ka karai ka hap karai namsha ka khairim simsiep ti hadin ba na kalyang junga ngayo ya ki jing ai mensim ya ki jingmut jing perkhat habai songkai buat ki perlok te ngadon kata mensim ba ngin persiang swa bentri nalajong te din kata ngai alam ya ki samla ban tre katok ne jaka songkai hang ne bat kadon ru ka komiti ka kalan an forest committee ka bape ya ka komiti sinong ka sub komiti sinong ka badon po sinong jungi ka bape ya ki ne kiding ki klau ki marpo kandeu ki ba ublei ai ka ne sinong jungi kadon katar komiti ka ba yarap yangi hakaban pentre ketika lenti biak ketika kerem lembit bat hakababun higi benta kadon kata komiti kaban yarap tenrong lem yangi te kedai kata ka jing sedang jing lenti jungi ka jing kwa junga ban ong ban kong ngakwa ban ong ki pai ba ki ba don khamtam hak ki badon hakane ka sinong bat kumju ru ki badon marjan sinong khamtam ki badon hakane ka them jungi ka them terso ba ngakwa ba ki pai ba kin ai ka jing snok tilang ban ya trelang nda khamtam ba ki wan sangkai hang ne ban wan jingok kai nga kerpat ki pai ba kin sumha ban da yele khoj bat hakaju upor nga ka jing kwa jungi kalong omdei tamanga ndre ka jing kwa jungi hi ba ka sarkar kan phai khamat sakane ka jaka jungi ka ba ublei u laai ka jing kerkhu kerhai ya ka spa maryang ya ki jing don jing em kum ban su kum mau ngatharai bro ki lai tip ki don ru tu ki kebait ki sim kebait ki bawan sin sinam ki de kita ki jing don jing em jungi hakane ka jaka ka ba ublei ula kerkhu te ki jing kerpat junga sa sarkar kalong khamtam ya i minister jung tourism i ba pol ba kumba ila keren man hakane perba iwan haka festival te ngakwa bain kan mau kerpang ya kane ka jaka jungi marba ka jingkwa jungi omdei tang ya kane ka dong kathan jungi kwa ba kari bhoi bro kawei kan long ka bapau tang ka jingdon jung kane ka jaka ta ka de ka jing angnut jungi ka jing tho ha tourism dalang jungi ngilapha te ha baide put MLA ro ku lokal MLA jungi ba chas marngar nga la lai kendu te nagalang ju ur la kular hi ban nagalang ju i la kular ban yalam lenti
ban ban pen permut ya kena ke jaka tangkatah ya jing ya lenti jungi